ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Ka jingya brio na ka jing hertma jong ka US pat ka Israel ha ka wei school red jong ki khna kan thai ha ka jala hormuz gan ka badan shathi jong ki Iran kala kieu sha ka sispa so prangot ong ki telong khubor ha ka singi ulai ka shitarik ulber arja pun rio laya thu ba kan dai pesanut ki brio ki lamen saw ha ka tai ka jing sha thombor ki babun na ki bla sha penyap kita iki kena skul dengkat baki naikai kinong tray bat kat tu kat ni ki kimi ki ba ha step jong ka sisa jan ka Israel bat ka Amerika kila pelong ya ki jing hertma ha Tehran bat ki we kinong ba ki ba he ki ba kenthum ya ka Tabriz Qom Isfahan Kermanshah bat Karaj hadin kani ke Iran kala jubab da ka thambor da ki namding bat ki drone ki bala thmu ki kem jok Israel bat ka US ha ka te ka than